Kalong ka kubor ka basngaw tinat banyo asngaw, bahadian Arsenal kanti ka Shillong Sports Association, klala ban pelong biang ya ka jingile kai football, jonki hep barit, under 14, football league arhajar arpulai, mentaka sngi haka katway tarik ulber arhajar arpulai. Haka jing Sdang jong jingile kai mentaka sngi, kladon artuli ki jingile kai haka ba, ka jingile kai ka beningkong ka madan rating sports club, kala pelim no ya ka Summit Academy da Sun Goal la not. Katba haba pai pat sya ka jingile kai ka baar, ka Kickstart Football Academy, kala la ban pelim no ya ka Milliam Grassroot da South Goal la ka way. Kumban shupin kan mau ba shimla yo ban petengi ka limpung kai football na ka benta ki hebrid haki Arsenal baladem ka long na mar ka jingwan ling shop ka klam covid khat khandai na du snem ar hajar ar pho.